Kajingja ka basko shirkai ba baki artli girel kilaya tengku haga jela Tamil Nadu haga mit khat wai tarik urisau haga ni gajingya tengku rel khat kendai ngut ki balaman saujur bat om don baklat laya thu baka wai nagarel ka balatip kum ga maizuru dar bhanga express ka badon ru yo registration number iwai arsan nyau pra kala sya tenra ka wai pat karel ka bakit mar bat kala tenra ro ka station rel gabarai petai ka badon ru asenda jongganong ba Chennai hapo ka jela Tamil Nadu kani ka jingjia kala jia ka por prashiteng menmin layo i bakani ka jingya tengku rel ka balawan lam ya ka jingjot ka jing pra jong ki baro artli ki rel baru ka bawan ra ya ka jing mensau kum bakhat kendai ngut ki bala mensau jur ha ka tei ka jingjia kum tala penkit no mar sya hospital ka badon hasenda jong ka tei ka station rel bat halor kani ka jingjia kami no ka jing penkela hi mar ya ki surok rel kenang baki katu kani ki rel kum ka dhan bat ala puja express ka Jabalpur ka Madurai bat ka super fast special train kan kata ya kesngiat ke jongki kat badang pentrai ben maramot ya kan ka surok rel